Presiden yang nyautrap Youth Council ba Robert Jun Karjarin mentekasngi hampe keran berusangot ulapan pawi ke kersian ke papura halor kabil ke MLA jang kanot selong constituency ba adul bat nongrum ulawan ra ya kabar latip kum ka Meghalaya selection of candidate for state quota seat to higher academic course bill 2023 nakaliong ba Robert uang bakane kajing terwa jong ba adul bat bandan nakaan kabakarpang kapyaday bat kabaha banlit pule si kedan pule ki paper ki bukan thom na duk MBBS engineering bat ki wei kalan pule kalang kwa biang hadu kata namar ba prapon 100% lamang kerpang ban tang nang benta kiriulum khamda pihak kerpang bedang ukasi garo bat ki wei pat ki jat benria bulaong bah ladanya pej ya ka reservation polisi jong sarkar kadon kajingnya pihak jat benria ndrai da kena kajing ora jong badul bat radai bakalong an kalong kajing mentoy namar ba lamang kerpang bet na benta kiriulum haka bala rakam star ukasi nagaro kila ban yo leit pule leng bagane kabha kerpang ula ong ban nakal yang umatirang ba bunsin haba uba adul ba nongrum oda waban penkela ya ka an reservation polisi nakaleng jong ula ong bat bakalong ka an kapadan komunal ne kata kajing penyer sang ya pihak jat benril ula ong bah kajing sya kan ka an buba adul ba nongrum wan ra mentakas ngi kalong babiang nomor umdan su kajing punya perjat benril haka bana kaleng sarkar kade ban buru ikane ka an haka bedai bat ka job reservation polisi ula ong bana kaleng kaseng wala kadon kiketo kene ki benta ki pakamla ban pediang handrai kandai pun 100% nak ai buba adul bat wan ra kalong ka ban pediang bat ulai ku bulai ru ikane kasenjam bu MLA ula sim ula ong bana kaleng kaseng kan syang perkhat habere kene kakam bandai ajing mur ka sarkar ban kapen bah susu bakan wan rahi ya kene ka an radai bakam la ban pediang namar bakatiang ya unem le kanat selong uyo ndong kasang perkai ya pi halor ka jing ngau jong pi kum kai choi si ka bedai bat ka bil ka bamana na kaleng u MLA kanat selong ula tebal ka assembly ka baka assembly kala kantai ru ka jing ngau jong pi la yo i mene leng baki YouTube channel batang baki social media ki bope ba na kaleng jong u ba adul bat nongrum MLA jong ka not selong ula wan ra ya ka wei ka private member bill ya ka baul ai kerteng de Meghalaya selection of candidate for state quota seat to higher academic course bill arjar ulai lani ngi la bet ban ongkum ka academic reservation bill nakalian jong u MLA jong ka not selong ula wan ra ni ka bill but nala yo copy ya ni ka bill but nakalian jong ka sengi pen pau ba ni kersan ya ka neka bill like no katu ka neki kelos le se ya ka ba ni sngau ba don kam le se ban bet hang ne tai handrai khandai persen jong ka neka bill na kaleng jong ka sengi kersan ne ka but balingi kersan ne ka na ba boleh ba kadege chimchi sha ba hadu menta ka jala Meghalaya haba ka pha ya ki samla puli ki jongi ban lit puli ya ki course ki boper kala bande ki doktor ki engineer ki BSc agri ki BSc forestry ki bifam bat ki ki jing puli ki bade nam ta ki higher academic study haba ka sarkar Meghalaya ka pha sha kini ki chaka puli ki boper kai ka ba le kolong ba ka jit ikini khana haba ka jit ikini ki khana samla puli ka penchang rim na ki mak ka ba ki yo ha ki jaka puli ki jongki lani ka pension rim ru mental se ye ki CUET Common University Entrance Test but haba ka pension rim ye kini ki mang kam kawan ra be dah tu ka job reservation policy ka bakan dei 40% ye ki schedule tribe kasi jentia 100% ye ki schedule tribe garo but om tangkata 100% ye ki order ST SC but cut 100% ke yai tam taka open category ti haba ni pet ya khane ke ke bang ilalap kolong ba kala penduk mensim ye ki samla puli ki bobon no beli ki don ki samla puli ki bana ka wei kategori kum anai nuksa ka khasi jentia kategori u last waiting list jongi u khamhe bun sha kamak ya u first list jong ki wei ki kategori tingyo jingti pru kuat langim don ya ka propo data ka bobian rengyo jingti pru ba anda kala lit pule bunsin kimla ban pendep ya kana course but haba kimla ban pendep ya kana course katuga reservation seat
ka sep no kabamut ba kajing temu jong ka sarkar ban kersan ne kini ki samla puli ban de puli lang ba state kuota kanang ba anda kila dep kin wan pai hal haga jela ban wan yarap ya ke imlang ka salang ka feel no ka popos balik ka feel namar kimla ban pendep ya tu ka jing puli jong ki but haba kimla ban pendep ngimla ban fill up ya ki pus ki bodot kam ai nuksa ka doktor ki bobon ki PC ki CEC ngim don doktor mau balik ki bun ki samla puli haba ki leg ki don ki bomla ban pendep ya kus ban haba kimla ban pendep kus ngimla ban bu doktor ha gitu ki sub center ka bomut haba kut ka jing jencar mat bat kit ki pai ba nolor ba ka sarkar ka penlut cibun ka pisaban pa nolor ba ki pai ba ki mil inti ban yo ya ka syakri ka biang la kali yung baka hell ni ke engineering la ni kan kono department nyimyo ban yo ya ta ki bilu ka biang ti kata de kawai but kani ke jing penun kam jong ka sarkar jala ban penun kam da ka job reservation policy hakaban pa ye ki kena ban let pule haka jing asngu ki jongi kam de ka bayahap abule ka job reservation policy ka di namta ka thung kam tung jam ka academic reservation policy ka di bandi da koi ka ti hadu menta kat kum ka jing tip jongi ngim don kata ka academic reservation policy jong ka sarkar jala andri la shishim be da ka job reservation policy ka jing kali menta ka long ba kan jia ayu la da don tang wei la ne ap ki samla puli ki jongi ki ba challenge ye ka tu ka jing ai kwata jong ka sarkar hayin ka sari Subuh kajing kasari ka ong bakani kajing le jok kasokar maklia kalong kabaan kan jia ayu itu ki kena ki wala de puli hashtag senam lani ki balala puli si senam kata adu dak jing keli ka kabangi haban keli ya kasokar ti kabama kalong ba kan sawan ra ya ka kedrum kanram hakan ni ka bil ni yoi kalong ba kat kum ka ni ka bil jong ba dulbat uong ba ngide bandon ya kan ka academic reservation policy but habangi select ya kini ki student ka kwatang ini ban pet kat kum kama ka bakiyo na kata ka NEET UGC exam ka bakila ki bakidang sudah ikun nalor kata apa pra 2% di ban yo kita ki schedule tribe ki indigenous schedule tribe jong kami khalia pra 2% but katuka batam kidi ban ya cha ka open category but kibala ban apply ya ka open category ki haban datang ki permanent resident jong ka mekhlia nalor punta susu hagane ka bill ul ajumut ba uang ba kadi bandon 10% ka academic state kuota na banta kini ki brio ki badon na ka longging longsem ka baduk ka bakaduk mo kita ki economically weaker section kaban ya stream lesi bat katuka amendment jong concern jong kari India ke basis pa alai susu ulong ba di benbu 100% ka kuata namta kini ki breu lani namta kini ki samla puli ki bandon kata ka jing duna haki department ki jong ki lani kita ki fiscally challenged person mo ti habang ngipet ya kene ka bill kumbang iong ya pi kalau abiang Henry let's say tangkum gajing ajumut let's say kendiat yaitu kentin indigenous schedule tribe community of Mekhlia let's say ladang ila ban kam declare clearly mano kita let's say ngila ban ong bagi indigenous schedule tribe kendai khasi jentia garol abiang ti Henry kan ni ka definition hang te hoj wat la kala kentup yo khasi jentia garo Henry kidon gajing bom syai kan ni gajing keli kalong ba mano kita ki tribe ki ba omdei ki majority tribe aku ye jela ti hang ni kala ban mi confusion hendiat nata kadau yo ngapi ba ngidon khandai persen ka support ri katu ni ngisngu bu kadon kam ban penbe ka baar ka bangi ni kham ngim da sui hap kalong ba kani ka 10% state quota seat ya ki bru ki bawan na kalongi nglongsem ke beduk but uong ba in accordance to 103 amendment of constitution kari India lada pipet yang tu ke 103 amendment to the constitution kari India ki ong ba day ban ai reservation tang ye ki bru ki bompat yo reservation kabomut ba ki schedule tribe ki la yo lupa ya kena ka prapus ka reservation ki ban qualify ha kan ni ka 10% reservation ki baduk kimde bende ki schedule tribe
kata tadi ke ba ka ong ka sispa lai amendment to concern ka India ti mengi kum ya kan ngi ko ban ajumut si ya i ba dul bot ba kani ka 10% reservation nam ta ki bru boduk kamdi ban long kat kum ka sispa lai concern amendment kadi ban long baro mut manu bru boduk la ude schedule trait makna ude ban qualify kin ni ti like no na ki ne ki artli ka wing ong ba ya ka definition jong ke engineers people tried ka di ban long shai ba ka le se ka ban kan thup bitang u khasi centia bat u garo but ka tu ka 10% reservation na banta ki economically weaker session ka di ban allow ru ya ki schedule tried ban qualify nang turu re like na kita ngi I full support ya ka bill na boleh ke jingyo i ke jongi ka long ba ladam don ka bill ladam don kum kini ki an ki ban kran shai nam ta ka state kuata seat nam ta ki samla ki puli ki jongi ki ba lalet bat ladang i penon kamsa na ka job reservation policy kan poi ka por ba ngin mat ki jing ki jing ja na ble la don mono ba chalen hakut ni ting ba yo ka kut ka squash dan ka kan ken ba ki tu ki jing ai kuata da ka ba pension norim da ka state reservation policy kala banom yahap lane kala banom biang na takadaw ngi snow ba kum kani ga jet an ka di bandon bat ni so ban ai kuble ba dul ba di balawan ra ya kani ka bil wat langi don ka tu ni kum ngi ong kum kani ga definition jo ke engineer schedule right committee of Meghalaya bat ka tu ga sispa lai amendment jo concern ka India ya ka bangi de si dot kam ban fine tune kendian handai nadong sadong isong nong ba kani ka bill ka biang lain not ka jing penbet yang ni tai hari nom don hiru kanu ka an ka ba biang no sadong ka concern ka India ngila penbet de kispa sim mo ka sokar Meghalaya ri dong wan ra ya ka an khalai dong sunam aja pui arjar kulai la weng no la pendu no ti ngim jiyo i ba ka don kanu ka an ka ba biang na dong sadong hari jing so jong ni kalong ba kani ka bill ka biang la but ngidon kamban penbet se tang kendiat ka sa yang ni Namar ngi imena ka bau baret ula yuru kwa banyak tai kena kaman rena kalian gitu khot king norbar kim pedeng ngi kena kai gitu sengaw phi ka long ba kai ka ba jam ne ha po ying norbar thau an ha ka por ba u speaker u pan ya ka lift jo ka house ban un introduce ya ka bill ka ba songsi ka long bun ki persya ya ka bill mo manu ki ba persya ngim tip nama ka de bill ba ka voice wood menu ki ba ka sandro ngintip nama ka de bilang ba voice bot hari ka ka basungsi ka lomba lada pin pension norim bahaya kan ka bill la jinda ka kala an kan wanra ya ka jingyo nong ka ba khrau ya ki khun samla jong ka jam lu nyo trep jong ti balai ki emle bron burom ki jongi ki kentat ya kan ka bill nga ngampe ka lesi di tang maki hi ki bala ban jubab ya kata hari ka jingyo i ka jongi ku maseng ka long bangi don kam kum ya kan ka bill bat kum kani ka bill la jinda ka kalaan kan dei ke jing kerku ke bakrau ba ya ki khun samla jong ka jam ru nyo trep ki ba thmu bon puli ya ki tanat puli ki ba pero kum ka jing puli MBBS ki engineer ki bifam ki BSc no sing bat ki ki ba yak dang ba ka state kota ya ka bala tho ha kani ka schedule ha kani ka first schedule ke kum ka MBBS ka BDS BSc no sing bifam BSc radio bat ki bat kini ki veterinary bat ki technical course mo ajing shala jinda kalong an kan ka bill kan de ke jing yo nong ka bakrau ba ya ka jet ruh nyo trep ka jongi ti bali ki persya ya kan ni ngintip ka daw handrai ka jing persya jong ki MLA ya kan ni ka bill ha ka sngi ka ba mene kala long ka ka basungsi bat na ka liang jong ka seng ni singoban ai men sim ba dul bat ba imbe ban du men sim bat nakaliang jo kaseng ngin sim ba jingit kli ban pen kala ya kane ka issue kum ka public issue nang sama man ba kum kane ka bill don kam ban introduce biang sa sisin no ble ka jing i jongi don kam plat de kum kini bill artinya pai kender ro ko shua ka election pelong ba don kam hi ban yo de kibriu lo jong ki ban yalam sekarang marlo don hi ka ba kata ya ka jaj bener jing sata siliang kinong pediang celana manong nomor ba kumba pyok mana ki ba boni ki ba isi tengpor ki ba khamduna ki na ko ki jat berasai la isa tengpor tai mo kani ka bill dang ya keren ba kam don communal color hai i re
Kamong ba penduk no ya kasit jong igaru kamong ta. Lada pinpet bahaya kan ga bill kamdon communal color hai rem. Ka ong ba pra 100% day ban ai ya ki indigenous scheduled tribe community jong kami khalian. Menurut indigenous scheduled tribe kat kum kene definition ki ong ba ki day ki ST ki badon ha 1950 but ki bomdai ki majority community shawai pa. Kapumut ba khasi juntia garo nyini yo pra 100% ti kamdan communal color hang no rem. Lada ugaro utam le bah ka puli un kamyo shibun sit ugaro lada ki samla khasi penar jongi ki le bah ha ka jingpuli kin yo sit kambun ki samla khasi penar kamdan communal color ni ti natakadaw balay ki ya persya ya kaniga bil ngangam sutu kajing persya ya kaniga bil ngatrai kadai ba kimkwa ban promote ya ki samla ba bakin ya pulikot phal se kimkwa ba ki samla ki jongi kin yakun kin 3 minute kin de kita ki best individual ha career ki jongki ladam de imta ti balay ki persya balik kim support haba kamdan ka kanu communal color lada dei uba arid adul bat utho ba prapo persen ai tangi kasi penar te kala di hoki kin bigi garo kin persa ka klamong dem ta ka ong ba prapo 100% dei ban ai ya ki indigenous scheduled tribe community ke mano kita kasi cintia penar garo hi ti hajing sha ka ki ban priang no boleh kamdan communal color kani kan ga bil hajing ni jong alai kan dei ka bil ka ban penklan ya ka competition ha pading jong ki tribal community po ma khalia ti ladang ilayo pra 100% ki jongi ban lek puli mo but ya kita ki khana samla enjit kat kum ka jing tresitom ga jongki kat kum ki mak ka jongki ke bakiyo kat kum ga jing la ka jongki ban ya khud ya ki entrance test ti ka kala di ban I'm sim kin baki ya ki samla ki jongi ban tresitom bakin yo ya kena state kuata tika ai ka daw ko ba penlong ya ki jong ya ki emle badan burom jongi ban opos ngangam su thu shu no bole kani ka bil kamdon re ga jing pende pher che du hang no kamdon re tin kata ga jing keli ki jong phi le se kanom ya hap than bat kani ka bil no bole legenda uba are dalbat wongan ai no tang kasi penar te hokin kala di hoki ken yo konrat ban persya kelomong dum ta nomor ba kajing hamtam ya kajing kotbor haki lan pule la dengi pet kidai nah sekaliang kasih jantia bane ki garo nomor hi kata kam dei ka fol jongki samla pule kata kan yo la sen kitu kemele ki perkhat kata kan ke bang ong phi kalong ka jing bom persya kan ne kalong ba yo le se ni promote ya ka jing big kin yo le se bangi khamso tanat ban pha pule ya ka ya student ubayo tang lai pho 20% ban yo student bayo nyo pho ro pho ke yo de katakan ke daw tina tak daw nga ajumut phi kalong phi ben keli bale ki persya hajing sha ngi di ben promote ki samla puli ban pulikot ba ban pas ba ban yo ki max ki babiang khnang ba anda ki pas kin yo kam yo jam tin re jing persya kan ga bil yo le se ga di bangi promote ban ong ba ngin ya pha ba ya ki bru ba duna ken ban ya lej puli ban ya spoil ka ya seed ban ya pensep ai kai bonom don ki ta ki human resource ba biar ha ga jalak lem da kum ta te balik ni persya lada kumbang ong api kamdon communal color hang no rep kamdon ka communal color ndri hajing sha lada ngi kum ka jalak ni kwa ya ki samla puli ki jongi bakin pulikot ba ni kwa ya ki samla ba ki bru ki samla ki ba yo shibun kamang kin long ki doktor kin long ki engineer kabung ni kwa ban yo ita ki best quality student ngila dei ban kersan be tenrei ka basusi kolong ba habala hadu pra 100% la ong ba en yo kita ki engineers schedule track ho wat la ka ong ngapi ba hakajing yo i jongi ka don ka jing ko dia ka definition tenrei haji so jongi la dei ban kersan ne ka bil but ya katu ka 10% kuota nam tagi bru ke beduk om di bangong bangim kwa ya ki bru beduk bakin yo kuota re ni kwa ba boro ki bru ke beduk lada ki de ki stul trak la ni kim de ru kin qualify kin re lada ngiyet jar kum ke sispa lai amendment to concern dari India kim qualify kin ke stul trak
na beli kila yo long bang awi pat ka reserve kategori relate na kini ni kemen dia ka ni kersan kumbo ngapi ni ai full 95% support dengan bil ri kamju don hiru anu bil ke balong 100% perfect ngampat jiu puli anu bil ke balong 100% perfect ri hakajing sngo jonga kalong menne kila di ban priang ya kan bil la di ban pas ya kan bil but anda lapas la da kadon anu jing doko samen hadin pit sapen bahadin lani unu member uladi ban move amendment hi sho ban paso move amendment ya kan bil pada sil ya kata amendment ladi ban ya thir tai but lada dia bom paso jing sha des ladi ban pediang bat pha sha select committee ru lani standing committee ti hendrai kum kata ka kamsyam laja kalau ke ke basong si ba kum kini ki judge bill ki ba penmentoi ye ki samla jo kajak ru no trep bat ki ba penmentoi bat ki ba kentu ya ka puli ka dangle ka sha defeat no ti hendrai wat la kata ru ngimde bandu chairman let's see hakawi kesni kumbaong ba ru dan bot himne ba hakpol ba wan ra mau ya ka an ban repeal ya ka an khalai kim tre mentapat ki wan ra hi mo thì lẽ xe cũng cái này cái chạy biến mình này kiếm tre lẽ xe cái chim bông tre cái dòng kia lẽ xe kiếm qua và bảo được lưu bớt ổn định nắm mo haki politician tu baru ya ko enam thì lẽ xe cái đi cái ta cái đâu và kiếm tre lẽ xe ổn định nắm thì ai lát nó quan rat buồn ra mà yo mu cái nắm nghi kuslai yo nắm nó nghi qua tăng ba ki samla puli ki dòng nghi ki yo ya ka hok cái bờ mà ki đi bên yo Tanah keleng jong pi kum ka HYC fit jeng mun aman push la saya kena ngin push ya kan ga bil no beli hot ngin penbet chwa ngin ya keren bat ki jong barit albert bat ki wi emde bangin le correction hane tai ko bo ngapi hane tai ngin penbet le se ka correction but hadin bangi la penbet ngin push biang ba kan ga bil ka hapan dei ka bil ka bahapan wanra da ka sarkar but hadin pala wanra da ka sarkar ngin scam ba kan ga bil kan pas but ni kembang ong api kalong ke basu tenat kan ga bil kalong kam penbi communal color kam dei kum ga reservation policy jom khat khnai spa nyop ar ka bawan ra ya communal color apa dem khasi jentia baru baru ka reservation policy khat khnai spa nyop ar nganut man ong ba ka di communal reservation policy ka pen ya pat ya pra pedeng jogi tribal jong kam klia regani ka bil ka long inclusive yo khasi jentia baru let the best student get the seat ke ailat kin yo tau lada uyo bunu khna samla khasi beli unia le ranya beli kin ya tho ya kaju ke paper kin ya puli ya kaju ke university kin puli ya kaju ke college anda ke la paso kin sawan ban syakri ya kaju ke jela ti ngaso ong ba kum kan jet spirit ban ong ba 100% in yo kishin right ngaso ong ba kum kan jet spirit la de incorporate what aga clear reservation policy kam don communal color borok ni chief minister ong bang yemde ban penia sung pher je ndru ti lada bom per sung pher bali phim shim ne tap aga reservation policy let it be there is a combined 35 or 85 ST reservation kan but like a communal color banom don shu kata jinga pher khasi jintia garu hachika ba ong sau pho khasi sau pho garu bali phim ong na ba prapho khasi jintia garu ban like sendem kata jing sungo pher MLA sebar sepung dengut ke MLA kopi ribut kena kabel buat kajing kumbang ong ngapi ba keben kong nak leng kaseng ngin di aku beli shwa ya barit albert ya ba ula tristom menuan ra aku megen kabel but hadin kata aku ong ngapi ni kwa hi ban refine ban penbek tangi kini kendiat mo yo le se ndala ya kendu bat uru ndala batai mo uyangi yo le se kala biang ru ngintip ya tahan rai kata ka ditang ka observation ke jongi but hadin bang ngila kala biang ngin sa draft biang ya ngin sa lit submit biang syak sarkar ba ka di banwan ra sundon da sarkar haka assembly banwan no beli ko ong ba yo de gajing kini enam mo yo konrat urang de mo yo nam adal bot ka de kani ti yo mlong mo yo job bun sit ki VPP ten rengi da job anu menorong slai kebangi don kam kalong ban yo ye ki an ki bagi samla puli jong ka jala kin kemen but kin yo si saya ta ka hok ka jong ki na boleh ka jingso ka jong kam shong hok shu ba
Ukasi bayo nyo 4% undu kat ba uperlo karo bayo san 4% unyo. Kata kam desyo ka hok. Beli kam desyo ka hok economically ngiyar kan. Haka jing sadin ru ngiyar kan. Haka jeka puli ru bun hi ki samla kasi garu ngiya puli haju ki institution. Ladom de haju ru haki institution ki balong atpa. Ki balong atpa ki bom don syu kata ka jing apher. Kayo ka kot ru ngiya long kumju ka roi ka paru ngi long kumju ka jing jingai na ka jeka puli ka jing mat ka jing ka jing jinjar ru ngiya long kumju kam don syu kata ka jing apher de tang ka jap nriu. Are ki hardship ki jing ki jing jinjar ki ba mangi ki trait ngiya kan du ki long kumju. Ti belin pen apher. Belin pen apher. Ti na takadong ngong ba kumya kan ni ka combine ST reservation. Ma Kembalawan rak kumpani lah dia penrung sendan apa reservation policy ru no boleh ka reservation policy jong ka 1972 is a communal policy. Tiki ba persya banwan rak ya ka combine 80 reservation policy mo ya ta ka reservation policy ka balong haju khasi jenti agaro kidi gibru balong communal. Lada kimlong communal balik ki kim tre ban review ya kan. Nah tadau ya kani ke bawan ra ya ka ya kum kani ke bill ke ba persyang ban igenono ya ka jinglo communal ngidi ban appreciate. Kiba kersan sa ya ka 1972 reservation policy ka badang penyeper padang kursi bagaru kita gidi belum communal. Omdei ki bakwa banwan ra ya kum kini je bill. Ladau konrat sangma tre ban penbet. Ukwa ban retain sa mo ya katu ka 40 khasi jentia garu 40% khasi jentia 40% garu ulang communal beli udang peneh persa kambankin benom don su kan ojin so communal ai lakin beli pimbu bai khasi jentia garu 80% reservation katakan go biang ban light no kajing ulang communal kum geni ke bil gini ban pedih dah kebab fan tu nam neng tai Dikum kata ngi di benle kanang ba ka jala la jongi kan kiu bat kan ya cakap bodia cakap na kalian ka sengin sa take up ya kan issue very seriously but ngin kimi nanti ba kuwi ka singi ka kalian kan pediang ya kum kini ke bill but om dei tang pakan pediang ya kum kini ke bill kan pen betru ya job reservation policy which is a communal reservation policy. Now we come to item number 3. Sri Adelbert Nongrum, MLA, to beg leave to introduce the Meghalaya selection of candidates for state quota seats to higher academic courses Bill 2023. Sri Adelbert Nongrum, MLA, please. I will request you to kindly briefly explain the thing. Oh, you please move. Sorry. I'm sorry. Mr. Speaker, sir, before I seek leave to introduce the private members' bill, may I kindly be permitted on the Rule 70 of the Rules of Procedure and Conduct of Business to give a brief explanatory statement. Yes, you may make a brief explanatory statement. Once again, Mr. Speaker, sir, my humble submission, thank you so much for giving me this opportunity, as well all the honorable member in this August House, as we representing our own constituency, and obviously we have a big responsibility to take our state ahead. As legislator, we are called for a higher purpose, that of lawmaking. For me, this is not my first private member's bill. The first one, around a year ago, on agricultural land regulation, was defeated before I could even begin
to explain in the House. Second time was last autumn session to repeal the Gaming Act was also not supported. Although in this budget session, we see that the government has introduced a bill on the same subject. So I am positive that the effort of private members' bill is never a lost cause. Last year, around the same time, I had moved a resolution in the House for review and revamp of the state reservation policy. It was debated at length, but the resolution did not win support. A month later, in a case before the High Court of Meghalaya concerning the state reservation policy, the Honorable High Court passed an order for implementation of the roster system. Mr. Speaker, sir, we all know what sudden confusion and apprehension the roster system brought. And today, we are still seeing the effect. Besides, quietly or loudly, being unhappy with the roster system. As of now, we know a lot more that the state reservation policy is fraught with defect. The OM relates to job reservation alone. That is clear, and not to academic reservation. So if, let's say, another case comes before the High Court challenging the validity of reservation in allotment of seat to medical, allied and engineering courses, etc., by application of the state reservation policy, imagine what hardship it could bring to students of the state. Hence, with a view to preempt any fallout of the legal defects of academic reservation being currently practiced by the state government, I implore on all honorable members of the House, cutting across all party lines and across all constituencies, to kindly lend support to this private members' bill, which is most essential for securing the academic future of the young people of the state. Lastly, please let us not fail in our responsibility and vision as a legislator. With these few words, Mr. Speaker, sir, I now seek leave to introduce the Meghalaya selection of candidates for state quota seat to higher academic courses, Bill 2023. Thank you, Mr. Speaker, sir. I'll resume my seat. Now, under Rule 71 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I have allowed you to make a brief explanatory statement on the bill. Now, let me put the question before the House. The question is that leave be granted to introduce the Meghalaya selection candidates for the state quota seats to higher academic courses, Bill 2023. Those who are in favor say aye. Those who are in favor say against, say no. The noes have it, the noes have it. The motion is not carried and the leave to introduce the bill is not granted. The bill is therefore rejected by the House. Now we come